Ka sarkar jela hak sithok dieng kala penmena bagi pai ba menta kila ban sedang traino kentup igbas nayeng sna surok bat kiwi ki kam tangma kani kandai tang ye kitu ki jaka ki bahap sabar jong kanong ba shlong pat jong kam lim blong ngila rai ru ba sakatu katne teli ki jat kam ngin sya ban sedang ban tre kam no leni ban play nadu la syai kasngi but ia kini ko order ngila issue sya barok ki deputy commissioner jong ke jelam ngila kaba like no de tang hapo Shillong agglomeration kan mamo like no ha Shillong agglomeration but ka melim blok siana di blok melim yakini ka don da ka we pat ko dar ka bangan sabatai te ka benengkong ha ka we dei bat kini barok ka badei bat kini barok kan mamo badei bat ka jela barok ka we like no yakini ka bangan labatai pi kamut ka Shillong agglomeration kabang akwa bandong ya pi ngila sya ba ka construction activities ba ka jingtray ya ka surok ya ka yeng ki sem en sedang ban sya no nadu la sya ka sngi namar baro sya katangi klempat sya te komong hipenta menta ngila sya ya kani kabaar kabing la sya susuru kalong ya yakini ki services provided by self-employed persons mo kum ki electrician nang ta kini ki IT repairs kini ki plumbing works kini ong ki plumbers kini ki mechanic ki motor mechanics lani ki carpenter ya kini ru nadu la syai kasngi ni la sya hapo ka jela meglaya jongi light no kum mangong pi ka hotspot area ka begindon la ka jong ka odar ba KDC kin haplan bud din ya kata nang ta susu la syaru ya kini ki parmau kini ki kuari ki bengi ong ki stone kuari lan ki quarrying on aggregates namar sistem la sya ki construction lam don mau lam don siap ka bamut kan mlong ti yakan niru nadu la sya ka sngi ngi la sya ba kin sedang no tangba ki mau ria ka bang ngi sya kalong strict ban pendon kam ha ka jelala jong mdei ban ong mangin export sa Bangladesh lani ban ong man export sabar jong gejala megla kan he kijing sya kalong baik tik nak kementa kajing pendon kam jong ki pajba ki jongi ha gejala barok kawi kata ka bang akwa ban pensyai hikmat jong pi nalon nang ta kitu ki ki sektor ki bang ngala de batai ka bang la sya lar piong ka bayde bat ka dairy piong ka bayde bat ka veterinary bade bat ka agriculture kabut kitu ke ayat be yarti kumba ngilasya ha kini kisngi ki baladet to ha ka bayde pade bat ka Shillong agglomeration ha ka bayde bat ka Shillong agglomeration ngong pi ka benengkong ka bangisya nemuan galong katu kawi ka ba ngilaong ba banwan ra ye ki marba mardi ki wholesale shops ki ba ki nong kendong jongi le ni ki district ki ba pa ki wan haban lift te katu kayat kumju kum bade banyat te ka ba mi extra hangni kumong pi ya ka badai ya ka Shillong agglomeration rengkat pada kamlim sian di blok kalong services provided by self-employed persons ka bamut kumju hi kum ya ki kam plumbing works kamut ki plumber ki electrician IT repairs nang ta ki mechanic nang ta ki carpenter ya kataru ngilasya ya ka badai hapo ka Shillong area nisya yang bahapo Shillong area rengkat ru kabedei batka
blok Melim. Toka tuga agriculture kaya kumju kabengila de patai. Nangta ka tea industry. Shubu kibatung au no kini kibatung selasha kini kitai ya keneru lasha ya keneru ngilasha kitu kiat kumju bat kini bro artli ke order kwa ban patai syai bang ni ya kini ki artli ke order wat la dengila sha kumta kabamut kabadai senong kendong kabadai kini district ki baper lani ki badai hapo Shillong rengkat bat kasina di blok Melim ka protokol ka baki DC Deputy Commissioner District Administration rengkat bat ki DMHO day ban board perking ya ki protocols ki advisories ki balese nakaliang jong ka District Administration nang tan nakaliang jong ka District Medical Health Officer day ban board perking nginamla ban ong ban yalum yalang ban yakle kumju kumbajule mensua ten reiki haban board perking ya kani kajing penbaik na kalian jongka sarkar lengba ka district administration kabanga kerpat kelong ya kitu barok kiba sasdang yikikam ki jam jongki lasai lasisngi kin sneu bahaban bu renti ban board renti ya kane kajing penbaik na kalian jongka sarkar bad ya kane ngile na kabenta kajing bah bat na kamta kajing bit jimbiang jong kayeng kasem joki bat kumju na kamta kajing bit jimbiang jong kasnong bat kajela jongi barakawi kawi ka bangakwa ruban pentip angni nilaya lum ya kastok kabidai bat gido bilat namar pi menta factory do bilat kalakam menta kamut kani ke lockdown kan bakadang ya nyindang pej agini ki sngi le se hadu lai tarik te na kaliang jong sarkar kawat jing tip la ka don stock nem la dangi pli ya gini ki construction work te ka bas ngautunat ngan ya tu ipi ba ka stock hakini ki cement factories ba per ka don bat kala ban biak na kamenta ko ba ar benai ban pendon kam hapo kejela ka jongi kata kabang aku abenong balik si yok don giboong ba don do bilat tadi don kini ki materials tadi ya kata la kemo ong pika stok kadon but ya kini ban live pada ya kini la IT ban penbaik da ki Deputy Commissioner jong ki district ki baper nang ta syusyu ngaku ban ong ru ngisya ru hang ni Shillong ya kitu ki hardware shop namar klaim kitu pada rumlong le si don ki bedon kam yau narot don ki bedon kam le si katin lani kitu ki tiar gitar ki biadai bat bedon kam hakani ki construction works ya kaniru ngisya bat ya kane la betha ba ki Deputy Commissioner kin sarikule kin sa penbit penbiang ya kur komple ya kini kidukan nang ba kanum don tan karosh hang ni po Shillong namar ke Shillong kadang hap ha ka red zone kadang hap ha ka hotspot rengkat bat ka Melim siana di blok nang ta sakawai ke benta ka bangakwa ban ong hang ni kelong bakatu ka ambulans kaba nakaliang na sarkar kalathit leng bakatu ka chief minister's fund arpo santli kala de poi mata Shillong bat ya kani meneng larai na kaliang sarkar bakini baro arpu santli ngin IT ban penyaj hakatu ka 108 bakin le ya ka badon kam kabamut le si don ki district ki badon kam nang ta Shillong le si don kam kan utli ya kata ngisania apo ka health department bakan walk out u director jong ka health services un sa walk out kumno ban le ya kata tang ba ya ka ban ron ya kani ni IT ha ka 108 ba kin le ya ka badon kam